Ki Doktor ka Apollo Hospitals kinsa Sumar ye ki Nongpang ha Apollo Trinity Medical Center ka Shlam Sumar ka badan Hajan Goralien Lobo Nongrim Hills Shillong. U Dr. Kiran Kamalasana MS MCH DRNB Surgical Oncology na Apollo Excel Care Guwahati undon hakash pautrik unaitung arza apusan na duk kapor khatwi beji minstam haduk kapor shi beji no phaisngi. U Dr. Kiran un Sumar ye ki badan ya ka jingpang bampong hakitor haka kli barendang haki sneer, haki bun, haki benta jong jinglong kentay, dan ni gynecological, haki benta ka jinglong shinrang ban lit penjie, male reproductive system, bat haki shieng bat kiman. U Dr. Rahul Yadav, MBBS, MD, Pediatrics, DM, Neonatologist, undon haka shpautrik unaitung arja apusan, naduk kapor lashteng no paisngi, haduk kapor nyaw beji janmien. Ban Sumar ye ki kelung, ki berang shidat ban ka, ki kelung bakha klem dap benai, bat kitiar ban pendai ban yaram ban ring mesim, bat ban aibam, ban ajing Sumar kerpang, ye ki badan hapo NICU, na ke benta kitu ki kelung ki bala shtomjur, ban ajing Sumar ye ki kelung ki bayo ajing pang stem, ban ajing hikai bat ban yaram, ye ki kimi kepa kumno bakin Sumar ye ki kelung ki badang rin. U Dr. Prashant Kumar Rai, MD, DM, Gastroenterology undan haka khatwi trik unaitung arza apusan naduk kapor khatwi beji minstem haduk kapor arbeji no phaisngi ban Sumar yaki badan ya ka jingpang dap leer ka jing shitam haki benta khapo ka jing shitam haudo nuon nakakian ka jing sop khleng haudo nuon ki badan mau hau ksang ki badan jing thut ni jingta lani infection haudo nuon ka jing mong bat mi snam haki benta jong kisnier ka Dr. Kasturi Hazarika MD DM Rheumatology kandon hakapor khatwi beji minstem hadu kapor arbeji no phaisngi ban ajing Sumar yeki bapang hakish man haush ing but lum na new spine kajing at sok klyang hakiman kibas ngauterha saudo bat baat bamong hakiman kibapang man bat baro kijingpang hakibenta jongkiman kish ing bat kasni do. U Dr. Manju Kumar Saikia MS MCH AIMS New Delhi undon haka khat artrik unaitung arza apusan naduk kapor khatwi beji minstep haduk kapor arbeji no phaisngi ban Sumar yeki badan jingpang shadam ka jing shitom ha ka jing ring bat penhiar mensim ka jingpang jingem ha ki khlung ka jingpang klong snam naduk badang kha ka jingpu yo klong snam ka jingpang ha ki tor bat ka jingpang ha ki benta ba shapo jong klong snam ki bakwa ban bu ya ka appointment phila ban phone na ni shu WhatsApp how new number khandai saw prasan like khandai nyaw ar nyaw lai but phila ru ban book online ya ka appointment ha ka website www.apollotrinityshlong.com